Bharot ki long kiba la, oh haleluya. Ym long kumno ha U Blei, bharot ki long kiba la. Nga kwah ban ong ha kane ka janmiet, bad nga to ngin ong lang ïaroh ïa U Blei lai sien ha kane ka janmiet. Ka kyntien ïaroh ïa U Blei ka dei ka kyntien jong ka jingjop ïa ngi iwei pa iwei. To ngin ong ha kane ka por, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ngi sngewthuh ka kyntien ban ïaroh ïa U Trai. Bun na pdeng jong ngi, ngi dang lehraiñ ban ong ban ïaroh ïa U Trai. Ïa ka kyrteng U Trai ban pynkhraw ngi lehraiñ. Ïa ka kyrteng u Soitan ha ka por election ngim ju lehraiñ ban pynkhraw. Bun na pdeng jong ngi ngi dang lehraiñ ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ba u Soitan u dang theh ïa ka jingim ka jong phi. Ngi kwah ban ïakren ha kane ka janmiet ka mynta ban ïapeit bad nga na ka ktien ka jong U Blei. Na ka shithi, na Ki Kam ki Apostol Paul, na ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ki kyntien ki ong kumne. Te u Petros bad u Ïoannis ki dang leit ban kiew sha templ ha ka por ka jingduwai ha kaba 9 baje. Bad la don uwei u briew uba thoh haduh ka kpoh ka kmie jong u, uba ki la bah ïa u ki juhbuh ha la ka sngi ha ka khyrdop ka templ kaba ki khot kaba Itynnad, ban pan ïa ka jingai isynei na kita kiba leit rung hapoh kata ka templ. Uta haba u la ïohi ïa u Petros bad u Ïoannis ba kin sa leit rung hapoh ka templ, u la pan ban ïoh ïa ka jingai isynei. U Petros te haba u la khmih shaiñ ha u, u Ïoannis u la ong, to khmih ha ngi. Kumta u la khmih tngong ïa ki ba u da kyrmen ban ïoh ei ei na ki. Hynrei u Petros u la ong, ka rupa bad ka ksiar ngam don, hynrei ïa kaba nga don ngan ai ïa me. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist u pa na Nasareth, to ïaid bad to shim ïa u na ka kti kamon. Bad u la pynïeng ïa u. Te kumne kumne ruh ki kjat bad ki masola jong u ki la khlaiñ. Bad haba u la kyrrong joit u la ïeng bad u la sdang ban ïaid. Bad u la leit rung lem bad ki shapoh ka templ, u da ïaid, u da rynsied bad u da ïaroh ïa U Blei. Bad u paidbah baroh u la ïohi ïa u ba la ïaid, bad haba u la ïaroh ïa U Blei bad u la ithuh ïa u ba u long uta uba ju shong ban ïoh ïa ka jingai isynei ha ka khyrdop kaba Itynnad jong ka templ. Te ki la dap da ka jingsngew phylla bad da ka jingsngew lyngngoh ïa kata kaba la jia, ong ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet ïa kaba ngan ïathuh ban ïakren shaphang u briew uba thoh, ong ka ktien ka jong U Blei. Shaphang u briew uba thoh, uba la kha, kaba ka kmie ka la pun ïa ka kpoh jong ka kmie, la pun ïa u ha ka jinglong thoh ka jong u. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta kaba nyngkong kaba ngi kren ka long shaphang ka jingthoh ka jong u briew, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba u briew ba la kha na ka kpoh ka kmie u long uba thoh, ba hadien ba la kha u la her la san, ba la leit ban ïaid kylleng, leit ban shong ha ka templ, ha ka phyllaw jong ka templ. Long bym lah ban ïaid hi marwei. Hynrei hap don ki nongïarap kiban rah ïa u lane kiban ïabar ïa u ban buh ha khmat kane ka phyllaw jong ka templ, ïa kaba ki briew kiba isynei kin ai ki jingïarap ïa u, ban ïehnoh ki jingisynei ki jingïarap bad kumta ter ter ha ka jingim ka jong u. Ba u briew u ju shong ha ka khmat jong ka templ. Long haba ha ka khmat jong ka templ ki briew kiba ju leit ha ka por 9 baje, ngi sngewthuh ka por 9 baje ka por mynstep ba ki leit ha ka templ ban duwai, ban ïasaid ha khmat ka jong U Blei. Hynrei ngi sngewthuh ha ka jingïaid jong ki briew kiba leit duwai ha ka templ, u briew u ju pan ïa ka jingïarap ban ong, isynei ïa nga, isynei ïa nga. Kita ki kyntien kiba u briew uba thoh, uba la kha naduh ba la pun ka kmie ka jong u, ban ong ban shong ha phyllaw jong ka templ kaba itynnad, ban ong ïa ki kyntien, isynei ïa nga, isynei ïa nga. Bad ba baroh ki briew ki la sngewthuh ban isynei ïa u, ban noh ki jingnoh sngewbha, la ka long ka pisa, la ka long kano kano ka bynta, ban ai na ka bynta jong u, u briew uba thoh. Hynrei kaei kaba phylla, ong ka ktien ka jong U Blei. Haba kine ki arngut, u Petros bad u Ïoannis, haba ki la ïaid na ka lynti, u briew uba thoh u la peit sha u, la peit sha ki ba kine ki la wan. Lehse kine ki arngut kiba wan, Petros bad u Ïoannis, lehse ki la ban wan ha ka rukom kaba kham bun ka jingïarap. Hynrei hangne ngi la ong ba u Petros bad u Ïoannis ki ong ïa u batkoh, to peit sha ngi. Bad une u batkoh u la peit mat pyrshah, la peit mat pyrshah. Ba ha ka jingpeit ka jong u, lehse ong u, lehse ki la ban ai ei ei, kine ki arngut, u Petros bad u Ïoannis la khmih lynti ban ai ei ei ïa u kaba kham khraw ha ka jingim ka jong u. Lane lehse ban ai kham bun ka pisa lane ka tyngka ban ïarap ïa u. Hynrei haba u batkoh u la peit sha ngi khmat, ha u Petros bad u Ïoannis. Hynrei u Petros u la ong ïa u batkoh, ka ksiar bad ka rupa ngam don ban ai ïa me. Hynrei kaba ngan ai ïa me ha kane ka por ka long, ha ka kyrteng u Jisu ba Nasareth, to ïeng shoi bad to ïaid. Oh, haleluya. Kata ka dei ka jingai kaba khraw tam kaba u Petros bad u Ïoannis u ai ha une u briew batkoh. U ai ha une u briew batkoh. Bad u ruh da ka jingkyndit lehse da ka jingngeit kaba skhem, shoi u ïeng. Ba long la pynkhlaiñ ïa ki mat sola ki jong u. Bad u la ïeng, bad u la ïaid, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet ka mynta, ngi don ka jingkhoh ha ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Ngi don ka jingkhoh ha ka jinglong mynsiem jong ngi bad U Blei. Kaba ngi la ïaid baroh ka jingim ka jong ngi. Ki don ki jingkhoh ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. La ka long ha kano kano ka bynta, ka don ka jingkhoh kaba ïakynduh ha ka jingim jong phi shimet la shimet. Kaba ym don ba lah mano mano ban ïohi ïa kata ka jingkhoh ka jong phi. Ym don ba lah mano mano ban ïohi ïa kata ka jingkhoh ka jong phi. Uba ïohi ïa phi dei tang U Jisu. Dei tang U Jisu. La ka long ïa phi ki samla, la ka long ïa phi ki longkmie ki longkpa. Pastor ym lah ban ïohi ïa ka jingkhoh ka jong phi. Ki rangbah balang kim ïohi ïa ka jingkhoh ka jong phi. Hynrei U Jisu u ïohi ïa ka jingkhoh ka jong phi. Ha kano ka bynta kaba phi koh ha ka jingim ka jong phi. Ka dei kata, ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet. Ki don bun ki jingkhoh ha ka jingim ka jong ngi. Ki don shibun ki jingkhoh ha ka jingim ka jong ngi. Ym dei tang kata, ka bynta kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, haba ngi don hapdeng jong ka jingkhoh, ngi sngewthuh u briew uba dkoh, ka briew kaba dkoh, ka dap shibun ki jingjia, ka dap shibun ki jingeh. Kaei kaba kwah ki leh, kim lah ban leh namar balei? Ba ki dkoh ha ka jingim ka jong ki. Uba dkoh um lah ban ïaid bapli, ngam don mano ban ïarap lem ïa u. Un ïakynduh shibun ki problem ha ka jingim ka jong u, u briew uba dkoh. La ka long ngam kwah ban leit bam, um ïoh ïa ka bam, mano ban ïarap lem ïa u ban ai. La ka long ha kano ka bynta ngam kwah ban kren, ngi sngewthuh la ngi don ka jingkhoh, ka shibun ka jingeh ha ka jingim ka jong ngi. Bad nga kwah ban ong ïa phi, haba dkoh ka jinglong mynsiem, ki don jingeh shibun ha ka jingim ka jong ngi ban shakri ïa U Trai. Ki jingeh ki shibun ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi, haba ngi don ha ka jingkhoh. Ym dei tang kata kiba ïakynduh tang ha ka jingim shimet. Lehse kiba lah ban ïakynduh lem bad kiwei ki lah ban koh ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka jingïaid ka jong phi. Nga kynmaw ïa lade nga mad ïa ki jingeh ha ka jingim ka jong nga. Kita ki jingeh kiba nga mad ha ka jingim ka jong nga, kiba bun ha kawei ka snem kaba ïakynduh ki jingeh ha ka family ka jong nga kaba ïakynduh. Ka la poi ka por kong balei nga la duwai ïa U Blei kane kane, U Blei um jubab ïa ka jingduwai jong nga. Balei nga ïakynduh ïa ki jingeh haduh kane kane. Ba ha kaba khadduh ka wan ka por kaba long ïa nga, ka la biang ïa nga, ngam leit jingïaseng shuh. Ym dei ba nga dom ïa U Blei, ngam dei dom ïa u. Ngam leit jingïaseng shuh, ngan shu ong noh ha ïing. Ngan burom ïa ka sngi U Trai. Ngam leh kano kano ba sniew. Ngan shong noh ha ïing, kata ka mut ba ngan leh. Ki don shibun ki program kiba nga dei ban leh ïalap, ki program kiba bun kiba nga thoh ha ka diary. Ba nga sdang ban shim ïa ka diary, ba ngan shim ïa ki ba bun baroh ki program kiba ngan phone ïa ki secretary, ïa ki trai balang, kita ki secretary kumta ter ter, ba ngan cancel noh ïa ki program, ngam leh shuh. La wan kum kata. Bad ha kawei ka por, haba kum kata nga pyrkhat ba nga duwai. Bad dei ha kata ka sngi kaba janmiet, la wan uwei u paralok ba kit ïa kam ka jong U Blei. U tip ïa ki jingeh kiba ïakynduh. U wan ïa ka ban ai buit ai bor, ban ai mynsiem. U ong ïa nga, ko Bah Kyrdan, ki jingeh kiba ïakynduh ïa ka jingim ka jong phi, u Soitan un lah ban wan lyngba jongno jongno. U wan lyngba uwei u para jong phi ban kata kata, ban pynlehrain ïa ka kyrteng ka jong phi. Namar balei u kwah pynlehrain ïa ka kyrteng ka jong phi? Kata phi la ïalap, phi la pynim shibun ki mynsiem kiba kordor, da ki hajar ki mynsiem kiba kordor phi la pynim. U Soitan u ïaleh ban pynkhyllem noh ïa ka jingim ka jong phi. U ong ïa nga, Bah Kyrdan, phi la kit haduh ka assembly ki samla level, phi la pynim shibun ki mynsiem kiba kordor. Wat them nadien. Wat ïa nga ïeng church. Ba ha kano ka por kine threat ka don ka jong nga. Nga phai dien sha U Trai. Nga ïoh ïa kiei kiba nga trei, kiei ba nga leh, U Trai u leh ha nga. Nga ïoh ma Trai ka dei ïa nga ban ai nguh ïa me. Kam dei ïa nga ba ngan kren dien, oh haleluya. Ka lai war. Oh haleluya. Nga ïaroh ïa U Trai. Ynda la ki por ki sngi kumta ter ter, ka jingeh kaba nga ïakynduh ha ka jingim ka jong nga. Hadien U Blei u la kyrkhu ïa nga da ki khun kynthei nyngkong, ha kaba nga ïakhun shynrang. Ba hadien ba la kha ïakhun shynrang, nga ai nguh ïa Me Blei, Me la kyrkhu ïa nga da ki khun kynthei. Ba mynta Me ai ïa nga ïakhun shynrang, nga ai nguh ïa Me A Trai. Ba hadien ba la ïakhun shynrang, la hadien kumba 6 bnai, 7 bnai, ïakhun jong nga ban par, i kum da la bha ban par, kren ka shiliang. Ka la pdeng ka jingtlot. Hangne ban ïeng ha ki ïing ki diengkut bym ïong mut, ban ïeng ki khyllung, um la bha ban ïeng khyllung. Bad hangta nga sngewthuh u dkhot jong nga u don ka jingshitom lehse ha ka met ka jong u. Ynda nga la peit, la check bha, ynda la dap kumta kumba shisnem duna, ki kti jong u um lah ban bat. Ka kjat jong u nangne, ka khosi um lah ban ïeng, um lah ban kjat. Kane ka kjat u kynriang kumne, ngan thuh ïa phi. Mar kumta ngi leit sha ki doktor. Ynda ngi leit ki doktor, saw ngut san ngut ki doktor ngi leit, ki ong ngi lah ban pynkoit ïa u dkhot jong phi. Sha wan ngi la pynlong ki duwai, kane ki ngi pynlong ki duwai. Ynda leit sha ki doktor, la leh ki test baroh. Ynda leh ki test, la shem, u dkhot jong u don ka jingpang na ka kti haduh ka marshiliang ka met. La long ka jingpang kaba long lehse ban ïap shiliang. Ba ki doktor ki ong ba ki khyllung ha pyrthei ba ïoh ïa ka jingpang ki long kumba 350 ngut baroh kawei. Bad baroh ki long abnormal. Nga ai nguh ïa U Blei hadien ba la pynlong ka jingduwai, shu ngi leh ki test, ba ngi la shem ïa ka jingpang ba u khun jong nga um long abnormal. Haleluya. Kata ka dak kaba nyngkong ba U Trai u leh. Ba hadien kata, ba doktor phi lah ban pynkoit, hooid ngi lah ban pynkoit. La die dawai, la sumar. Ha ka last kaba ngi leit ban check up ar snem duna, ynda ngi la leit, ki doktor ki ong ngim lah shuh ban ai dawai ïa u khun jong phi. Lada ngi ai sha ai dawai kan ktah ïa ka met baroh kawei. Namar u dang ar snem duna, um long than ban die dawai. Nga ong doktor, phi ong phi lah ban pynkoit ïa ki kti ki kjat u khun jong nga kiba kordor, hynrei peit mynta ym shym la lah. Nga ong ngim lah leh ei ei. Mynta nangta ki lok na ka jingsumar, ki shu ha ka ri kaba nga ïa. Nga ong jingleh U Blei ka bha tam ïa nga. Ka don ka plan kaba khraw ka jong U Blei. Ynda la wan ha ïing, nga ong ïa ki khun, ngi la pynlut por ki duwai katto, ngin pynlut extra shisha ki jingduwai na ka bynta u khun. Pynlut por ha ki jingduwai, la pynlut extra ki jingduwai. Kumta hadien ar taïew extra la pynlut ki jingduwai ki kham bun. Hadien ar taïew mynmiet shiteng snia, kaba nga dang thiah, nga dang ïoh thiah, la ïasngew ïa ka sur ba khot jong ka kyrteng ka jong nga, u ong, Pyrta, Pyrta. Ka dei threat nangta, nga shong ha jingthiah, nga sngewbha mano ba khot. Lai sien nga ïasngew ïa ka sur ka jingkhot. Nga sngewthuh ka dei ka sur ka jong U Trai. Nga ong, Trai, ai me mon ïa nga ban leh. U Mynsiem U Trai u ong, khie ha ka kamra, me shong ba me shu pynlong jingduwai. Khie ha ka kamra. Nga ïeng ha kaba thiah, nga leit ha ka kamra kaba nga shong, kaba nga ju pynlong ka jingduwai. Ynda nga la shong hangta, Me kren ba Trai, nga Trai kaei me kwah ïa nga? Mynsiem U Trai U ong ïa nga, kaei me kwah? Pan ha kane ka por ngan ai lut ïa me. Ong pan ha kane ka por ngan ai lut ïa me. Ha ka por shiteng Aduna ngan shiteng sia. Ban la pyrkhat ha ka jinglong briew. Ban ong briew ong to pan ngan ai lut ïa me. Shi trok ym ïam ki jingpan U Blei ha ka jingkwah ha ka jinglalot ka jong u briew. Ym ïam ki jingpan. Ha kaba khatduh nga ong Trai, ai tang kine ki jingpan ngan pan. O Trai, pynkhiah ïa u khun jong nga. O Trai, kyrkhu ïa nga ha ka jingshakri. A Trai, ai nga ban leh ki kam ka lah na ka burom ka jong me. Ba ngan khlaiñ ban shakri ïa me. Kita ki jingpan O Trai. O Trai, ong ka duwai. Ong nga sa mut ka duwai ban pan O Trai. U ong ïa nga, khie leit ksiew ka kurim ka jong me. Ma nga rung sha kamra thiah. Nga leit ban ksiew ïa lok ka jong nga. Nga la ksiew ïa lok ka jong nga thiah ïa ki, ïa ki lem un ïa ki lem nam. Ïa shim la ka jaka mo. Ïa kop ka ïa wan kamra kaba nga shait duwai. Nga ong ïa to ngi duwai lang. Mynsiem U Blei u ong, kane ka dei ka sakhi ka jong me. Pan, pan. Pan, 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 O Trai, kane duwai. Ha kaba khatduh, ka wan ki sngi, u khun ka la wan ïeng bad ban ïaid. Ka wan ki sngi ki kti ba sdang ban snoh ban bat. Ka wan ki taïew ki taïew, beit ka kjat. Ngan ïathuh haduh mynta ïa ka football u lei ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ngi don ïa U Jisu ba lei ki kam ba. U lei ki da khlak. Wan da leit skul ka sheptieng ïa ka jingtah ka shu khun. Nga kylli ki nonghikai, nga ong miss, u khun jong nga um lei pule kot, ong em. Te wat la katta nga sngew, nga sngew kumno kumno lehse ki nonghikai ki thok ïa nga. Nga kylli biang, um lei miss, um lei, u biang, u thok, u biang, um lei kot. Ong lei thok, ha ka exam ïoh result. Nga i u khun jong nga u ïoh ki A plus, u ïaroh ïa U Trai. Ong ki nonghikai ki thok ïa nga. Ki kam ki pla U Trai. Ki jingeh kiba ngi kynduh ha ka jingim ka jong ngi ki long ban pynrang ïa ka jingngeit ka jong ngi ha jingïaid U Blei. Ki jingeh ki kynduh ha ka jingim ka jong nga ki long ban pynjanai ïa ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ki jingeh kiba ngi kynduh ha ka jingim ka jong ngi ka don ka plan ka jong U Blei. Bad ka jong U Blei ka ong, ki jingmut jong nga bad ki jingmut jong phi kim ïadei, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki jingmut jong nga bad jong phi ki ïa jngai ka bneng bad ka khyndew, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngim lah ban tip ki jingmut ka jong U Blei. Ki jingmut jong ngi ki pyrkhat tang kumto. U Blei u pyrkhat kumwei ïa ka jingim ka jong ngi. Nga kwah ban ong ïa phi ki paidbah jong ka circle, ki jingeh kiba phi don ha ka jingim ka jong phi, wat kyrdan him. U Blei u don ka plan, u don da kawei pat ka plan ïa ka jingim ka jong phi. Bym dei haba phi don ki jingeh, la ong ba ngan shu rang dang noh ïa ki jingeh baroh. Ba phin phai tip noh, em, nga ong ïa phi ha kane ka por, ki jingeh ki long ban ïalam lynti ïa phi, ka don ka plan kaba khraw na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ka don ka plan kaba khraw na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Naduh kata ka por nga ong ïa phi, ïa U Trai. U Trai ka bor, ym dei ma nga, dei U Jisu ba leh ki kam ba, haleluya. Ynda la phai mynta ter ter ngan ïathuh ïa phi. Ki briew ki wan ïa nga ban pynduwai, nga duwai. U Jisu u pynkhiah, um dei pynkhiah ba pyrta, haleluya. Da ki wan, nga ong, peit de, phi wan ha ka kyrteng U Jisu. Ong, hooid, ym dei wan ha ka kyrteng ba pyrta, wan ha ka kyrteng U Jisu. Da ïa ar ïa u, mynta nga kylli ïa u ba, ba long secretary jong ka balang, circle, nga kylli, ong, kane ka haba ha ka circle mo don, nga kylli kumta, nga mut lehse ïa don uwei u parabangeit na Mawdon. Da ha kane ar ïa u, uwei u parabangeit hangta na Mawdon. Ngan ïathuh ïa phi. U dang pynlong ka jingshitom, u dang maw ha ka met ka jong u. Bad u ong ïa nga, sngewbha shu duwai lang. Ong, phi ngeit? Tang da ka pur. Phi ngeit? Phi ngeit? U ong, nga ngeit. Mar shu duwai da ka pur, ngan ïathuh ïa phi. Duwai kumta janmiet. Lashai mynstep maw la mih, o ïaroh ïa U Trai. I pa WhatsApp, nga na WhatsApp, u tu dong maw pyni. U ong ïa nga, ïaroh ïa U Trai. U Jisu la pynkhiah ïa nga, u ong, haleluya. Kata ka dei ka miracle ka jong U Trai. Kumba rwai kine ki samla na ka balang, ym don kaba ym lah ha U Trai. Ym don kaba ym lah ha U Jisu. Ki jingeh aïu ki kynduh ha ka jingim ka jong phi, ym don kaba ym lah ha U Jisu. Ym don kaba ym lah ha u. U nongpule sdang u pule mynne hangne nga ïathuh ïa phi. Mynshuwa ka jingim ka jong u ba im ha Shillong, ka jingim kaba nga nang im bam ki jingim kiba sniew. Ban shong man ka sien ha kofling, ban shong ban bam suba ba ki paralok. Hadien ngan ïakynduh ngi sngewthuh ïa ka lad kaba u dei ai ki sha U Trai. Hadien ba la ïa ka lynti ka jong U Trai ha ka jingim ka jong u khatduh kane. U ïakynduh sa kawei ka jingeh ha ka jingim ka jong u kata ka long. Lada ka kmie ka jong u ka la sngewbha ïa u ba u la kylla ba mut la ïa ki baroh. La dap da ka jingkmen ka kmie ka jong u. U ruh u la sngewbha la kmen ba ka kmie kpa ka la kmen na ka bynta jong u. Ba ha kata ka por kaba u la aiti sha U Trai. La ïoh ka khubor ba ka kmie ka jong u ka dang hap ka jingpang klong snam. La leit sha Guwahati ban sumar. Na Guwahati ka khie leit na u sha ne ka ym long ban pynslem. Bad ka kmie ka la phone ïa u khun. Wa mane shane krim. Khun u la ong. Me ïa leit shuwa. Shane ka ïing kaba nga sah. I don i ba ban duwai. Ka kmie ruh ka wan da ka jingngeit. Ynda la wan ka sngi ba leit admit shapoh ne krim. Ynda ka la wan, i la wan khot ïa nga ba leit duwai la mei mei. Ong ko phi ngeit U Jisu pynkhiah ïa phi. Ong hooid. Ha kynmaw duwai, leit shane krim kum lashai. Ynda la wan shane krim. La test ïa baroh ki test, ka at ïa ki test. Ynda ïoh ki report, ong don ïa i shu ïaroh ïa U Trai, haleluya. Haduh mynta i shah khlaiñ ïaroh ïa U Trai. U Blei u leh ki kam ba Jisu la ïadon bad na ka bynta jong ngi. Haduh mynta i khot khia. Ba ngi ai nguh ïa U Blei. Ngi ai nguh ïa U Jisu. Uba leh ki kam ba, ba kyrteng u, ka kyrteng kaba khraw tam. Ka kyrteng kaba khraw tam. Ngi kynduh ki jingeh kiba ngim lah shuh ban batai. Ngi kynduh ki jingeh kiba ngim lah shuh ban batai. Ha ka jingim ka jong ngi shimet la shimet. Ngi sngew ba la kut ki lad ki lynti. Ngi sngew ba ma ngi heh shuh. Kynmaw ïa u Shakri jong U Trai. Nga tharai phi ithuh baroh Bah Thong Suting, i la leit sha U Trai la shah ka sngi tep ïa i don burom ïa i. I khlad mynne ïa Bah Thong Suting. Nga kynmaw ïa Bah Thong ha kawei ka sngi kaba ngi mih dang step ban leit jingleit ba ngi leit jingïaseng lang. Ynda ngi la ïaid ha ka jaka. La don kawei ka pung hangta kaba heh bha. Bad hangta ha ka pung la shong kawei ka kynthei samla. Bad ngi la peit ba ka la mut ban noh ïa bynta hangta. Bad mar shu kumta ngi la ïeng kali. Bad ngi la leit ha ka por ban khot ïa i, ba ngi la khot ïa i, i la phai. Ong hap. Bad i ruh u Mynsiem Blei pynah ïa i. Ba la jan i ban tur. Kali balei? Ïa ngam myntoi shuh ban im ha ka pyrthei. Ngam myntoi shuh ban im ha ka pyrthei. La ïeng haroh jong ka wah ban suicide lade. Ha kaba khadduh i ong, U Jisu u ïeit ïa phi. Mar shu ong U Jisu u ïeit ïa phi, i kyntien Trai. Bad ngi ïoh ban ïasyllok ïa i ban share ki jingeh hangta ban duwai. Phi kut ki lad ka jingim ka jong phi. Phi sngew ban ong ym don lad shuh. Dei sa tang ka jingïap. Roi sa u David u ong, shano ngan phet ri na khmat jong U Blei. La nga kiew ha kut ka pyrthei hangta me don, ha kut ka dewïong hangta me don. La nga shong ha nongrang hangta me don. Shano ngan phet ri na khmat jong U Blei. Haba kut ngan ong ïa phi, phet sha U Jisu. Phet sha U Jisu. Wan phet sha U Jisu. Phet sha U Jisu. Wan sha U Jisu. U shna ïa ka jingim ka jong phi. Ki jingeh kiba phi kynduh, wan sha U Jisu. Un ïarap ïa ka jingim ka jong phi. Un pyllait ïa ka jingim ka jong phi. Kaba phim sngew long ei ei shuh, U Jisu khot na ka bynta jong phi. Un leh ïa kiei kiei kiba phylla. Ngan ong ïa phi ruh ha kane ka janmiet. Ngam don ka ksiar bad ka rupa ban ai ïa phi. Hynrei tang ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nasaret phin bat ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Mynta dang shi taïew kine ki khynnah samla ki leit noh wan da ka jingkamai kali. Ynda ki leit sait kali, ki leit saw san ngut janmiet, la wan ki trei kamai kali janmiet. Ba leit sait kali ha ka jaka wan. Ha kaba khadduh ki leit saw san ngut kaba ïa sait kali. Uwei na pdeng jong ki kynsan kynsan la shim da ka tari ban pynap na ryndang ïa u paralok u jong u. Na ryndang pynap. Bad haba khadduh ki kylli, balei me leh kumne? Ym don da beit. U shu ong beit, nga dei u Beelzebul. U nga dei u Beelzebul, u rangbah ki church. Uwei u kren, arngut ki para dei ban kyrduh trai jong u. Ban pat ban thied kata ri. Ban lait na kata. Bad te ïa u, kiba lam sha ïing. Phone, kpa u ong, kpa pynduwai lem ïa u phone jong nga. Ong ha ka kyrteng u Jisu. Ngi beh u Beelzebul. Ban duwai ha ka sajan mynmiet. Bad kum la shai sendih ong, nga phi don ha ïing la shai sendih, ong sendih ngam don ha beit leh ngan program ha ka seng. Ong ngin wan lam miet, ba nga lam miet nga la poi sa wan. Bad ki la wan ong ngin teh bad ki ba kja jong u. Ong me leit peit la duwai, wan ka jingngeit. Ki la wan shi sumo, ki rangbah suda ngan ïathuh ïa phi. Ong la wan ruh ha ka ïing kaba nga pynlong ka jingduwai. Ong da kren u, ong ngam ngeit Blei. Ngam ngeit Jisu kren ka. Ïa kren ba ïa ha. Ong ngam ngeit. Katto katne por ngi sa ïa kyrteng Jisu. Bad ngi duwai kyrteng Jisu. Ha ka ruh ong khot ïa kyrteng Jisu. Jisu, haleluya. Ka kyrteng kaba don bor tam, ka kyrteng Jisu ba ka snam ka tu. Mar shu ong Jisu bad kumta. U khot kyrteng Jisu, ka wan ka jingpynlait. Ha ka ruh ong, da mong ïa kyrteng Jisu, me ngeit ba u Jisu u pynkhie me. U ong hooid nga la ngeit, oh haleluya. Nga ruh Trai, mynta me leh shu, oh haleluya, ki kam ki pla Trai leh. U pynlait u. Ha kaba khadduh kita ki wan ka sumo, ki khatngut ki shong ha kali. Ong la hangta. Ha kaba khadduh baroh kita ki ïing la hangta ïa shong hangta. Uwei ruh ïa ong duwai na ka bynta ngam ju ïaseng shuh. Uwei u samla u ong duwai na ka bynta jong nga tang na ka bynta ka samla ngam ju ïaseng shuh. Uwei u kylli u ong ka mynsiem ka kwah eh ba ngan ïa ïaseng ka doh kam lah u ong. Ter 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 u khadduh u ong peit ne. Kane ka plan ka jong U Blei. Kem ksuid ïa ngi ïa pynim ïa kine kiwei da ki phew ngut, oh haleluya. Kane ka plan ka jong U Blei. Ki jingeh ki khyndew U Blei u don ka plan na ka bynta uwei uwei u briew lane kawei kawei ka briew ha ka jingim ka jong ngi. Ngim tip ïa ka plan ka jong U Blei. Kaba ngin ïa ka plan ka jong U Blei ka long ba ngin shu ngeit. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka shithi Paul na ki Hebru lynnong ba 11 kaba 2. Khlem ka jingngeit phin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Khlem ka jingngeit phin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ngi donkam ban don ka jingngeit ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ban don ka jingngeit. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi, khlem ka jingngeit phin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ngi donkam ban don ka jingngeit ba U Blei un sa pynsngewbha ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi, ha ka ïing ha ka sem ka jong phi. Lada phi shym lah ban pynsngewbha ïa U Blei, lada phim don ka jingngeit, phi shym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ngi donkam ban don ka jingngeit kaba skhem ha U Trai. Haba ngi don ka jingngeit, U Blei u shem ngi sngewbha ha ka jingim ka jong ngi. Nga mad ïa lade kata nga don ka jingngeit ha U Blei u sngewbha kaba nga pan U Trai u ai. Phi ki kmie ki kpa kiba don khun, phi sngewthuh, lada ki khun ki jong phi kiba da kait kin pan pisa na phi, shuwa ban sei ïa ka pisa, ka pisa nga trai, phi la kren shuwa da kumne da kumtai. Phim ai da kaba suk, phi la tim phi la kylla. Hynrei ki khun kiba tip sngi kiba kohnguh ïa phi ki kmie ki kpa, pynsngewbha ïa phi. Mar shu pan ym don hap kloi lut kaba don ban ai ïa u khun. Ba pynsngewbha ïa phi. U Blei jong ngi U Jisu ba ngi shakri u long kumta. Haba ngi don ka jingngeit, u shem ka jingsngewbha. Kaei kaba phi pan ha ka jingim phi u ai lut. U ai lut. Ym don kaba ym lah ha U Trai. Ym don kaba ym lah ha U Jisu. Jisu u ong, ka gospel u Ïoannis u ong, pan ha ka kyrteng ka jong nga. Ong Jisu, pan ha ka kyrteng ka jong nga. Bad u Kpa un ai ïa ka jingpan jong phi. Pan ha ka kyrteng ka jong nga, u ong, ngan ai. Shuwa u Kpa un ai, u ong, ngan ïathuh lypa ha phi ïa ka jingai u Kpa, oh haleluya. Ka rung ka pdeng phi, ka phi shem ïa kata, ka phi sngewthuh ïa kata. Kiba phi ïaid da u Mynsiem jong U Trai, phin mad ïa kata. Phin mad ïa kata ha ka jingim ka jong phi. Nga mad ïa kata. Haba nga pan na U Trai, nga pan na ka kyrteng jong U Jisu. U Jisu u ong, ban ka kyrteng jong U Kpa jong nga uba ha bneng. Shuwa ba U Kpa un ai ïa me, nga ngan ïathuh lypa ïa me. Oh, ka ktien ka jong U Blei. Ban ha ka kyrteng U Jisu. Phi ki long kmie ki kpa. Phi kynduh ki jingeh, phi kynduh ki problem ki jong phi. Ban ha ka kyrteng U Jisu. Kita ki jingeh baroh ma phi kin hap lut kumba hap ki shadow na ka met ka jong phi. Ban na U Jisu. Kaei kaba phi kwah, kaei kaba phi sliang. Kumba ong u Rai Mynsiem, kat kaba phi sliang haba phi duwai. O tang shu ngeit, Jisu u ong phin pynbeit. O tang shu ngeit, tang shu ngeit, shu ngeit. Ha ka kyrteng U Jisu. Shu ngeit ha ka kyrteng ka jong u. Phin mad ki kham bah, phin mad ïa ka miracle kaba khraw ha ka jingim ka jong phi. Ki kynrei jong u Soitan kin kut. Ngeit ha ka kyrteng U Jisu. Kin kut ki kynrei jong u Soitan. Kin kut ki jingeh ha ka jingim ka jong phi. Phin mih na ka jingïaseng ka briew kaba thymmai. Phin mih na ka jingïaseng ka briew kaba khat ki kynrei jong u Soitan kiba theh ïa ka jingim ka jong phi. Kiba theh ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi. Ha ka jingïaseng U Trai u ong ngan pyllait, haleluya. U Trai u ong ngan pyllait. Don ka jingpyllait ha ka kyrteng U Jisu. Don ka jingpyllait ha ka kyrteng U Jisu. Un pyllait ïa ka bynta jong phi. Ki don ki jingeh, ki don ki jingeh ha ka jingim jong phi. U Trai Jisu u ong ngan pyllait ha ka janmiet. Ngam kwah ban kyrsan ïa ka jingïaseng ha ka janmiet. Mynsiem U Trai u ong ngan pyllait ïa phi ha ka janmiet. Un pyllait ïa phi ha ka janmiet ha ki bynta ha ka jingim ka jong phi. Shu ngeit. Nongwei Mynsiem u ong, o tang shu ngeit. O tang shu ngeit. Baroh ki long ba lah. O tang shu ngeit. Shu ngeit. Proud ngeit. Shu ngeit. Baroh ki long kiba lah ha ka janmiet. Shu ngeit. Jisu don hangne bad phi. Jisu don bad phi. Jisu don bad phi. Ngeit. Un khat ïa ki kynrei jong u Soitan ha ka jingim jong phi, ki jingeh baroh. Ki jingpang kiba phi la kit ha ka jingim ka jong phi. U Trai un pyllait ïa phi. Un pyllait ïa phi. Ha ka janmiet. Un pyllait ïa phi. Ha ka janmiet. Ine ruh ine ruh u la pyllait U Trai ïa nga. Jingdum ka la her noh, u la pyllait U Trai ïa nga. Kaba ine ruh ine ruh ha ka janmiet. Nga kwah ban ïa phi. Ki jingdonkam ka jingïasyllok ka jingkylla ba mut. Wan. Ki don kine ki pastor, kine ki nongrep, ki rangbah balang. Ki nongrep ki don ha kane ka por. Wan, kylla ba mut. Aiti ha U Trai. Pynlait ki pop ki jong phi. Kito ki pang ki shitom phi kwah ban duwai. Ïeng ha kane ka jaka. Ïeng ha kane ka khmat ngan duwai na ka bynta jong phi. U Trai un pyllait na ka bynta jong phi ha kane ka janmiet. Ngin duwai tang kane kawei ka duwai ha kane ka janmiet. Ka pop nga la ngam jyllop. Kloi, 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 kloi. Wan kloi. Kloi, ïa phi kloi, phi kloi, wan kloi. Ngan ym pynsan tang kane kawei ka duwai. Wan kloi, ngin duwai ha kane ka janmiet. U Trai u la ïa ka pop na ka bynta jong phi ha kane ka janmiet. Ale kloi, kloi, sa phi to. Sa phi to. Ale kloi, kloi, kloi. Kito ki donkam ka jingkylla ba mut. Wan shane. Pynlait ki pop jong phi, ki pastor ki la. Ki ba pang ïeng ha kane ka jaka. Nga duwai na ka bynta jong phi, ïeng ha kane ka pang ba shitom. Kito ki donkam ka jingkylla ba mut, wan ïa syllok. Ki pang ba shitom, ïeng ha kane ka jaka, nga duwai na ka bynta jong phi, haleluya. Trai pyllait ïa phi. Ki pang ïeng ha kane ka khmat, ki pang ïeng ha kane ka khmat. Ïeng ha kane ka pang. Kito ki donkam ka jingkylla ba mut, pynlait ki pop jong phi, wan shane. U kine ki pastor ki la ki ba blang. Kin wan ïa syllok ka jong phi, haleluya. Wan, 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 kloi, kloi, ngin duwai noh. Trai pyllait ïa phi ha kane ka janmiet. Wan ïa phi, wan, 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 Jisu pynkhia ïa phi. Jisu pynkhia ïa phi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ki donkam ka jingkylla ba mut. Wan sha kane ka khmat. Pynlait ïa phi, ki donkam ka jingkylla ba mut. Pynlait ïa phi. Ki donkam ka jingkylla ba mut. Pynlait ki pop. Wan sha kane ka khmat. Ki pang ïeng hangne. Wan kane ka por ngin duwai noh. Trai pyllait ïa phi. Trai pyllait ïa phi ha kane ka janmiet. Trai pyllait ïa phi ha kane ka janmiet. Trai pyllait ïa phi ha kane ka janmiet. Oh, haleluya. Oh, pynkhia ïa phi ha kane ka janmiet. Ngan pynlait kum don u la pynlait ïa nga. U la pynlait u Trai ïa nga. U pynkhia mynsiem jong nga, u pynlait u la pynlait u Trai ïa nga. Jingdum ka la hen noh u la pynlong ïa nga. Haleluya, nga ïaroh kyrteng Nongpynim. U pyllait mynsiem jong nga, awei ngan ïa im. Mynta da jingkmen ka shlei ha mynsiem jong nga. Ngan ïaroh junom u la pyllait ïa nga. U la pyllait, u pyllait ïa nga. U pynkmen mynsiem jong nga, u pyllait lut. U la pyllait, u pyllait ïa nga. Jingdum ka la hen noh u la pyllait ïa nga. Jingap ka lum ka jingim sa ruh ki kyrhung. Kan shu phai shu Nongpynim, jingsheptieng la duh. Haba jingpynshoi ki wan ban pynngop ïa nga. U Jisu ba ïeit u la pyllait ïa nga. U la pyllait, u Trai ïa nga. U pynkmen mynsiem jong nga, u pyllait lut. U la pyllait, u Trai ïa nga. Jingdum ka la hen noh u la pyllait ïa nga. Na ki bor ka pop la lang, jingïaroh ngan wai. Katba nga nang im mynta, ngan ïasnoh U Trai. Ha ka jingshai lei nga shong, katno nga sngewbha. Ngan pynlait kumno u la pyllait ïa nga. Trai mynta, me dang sngap jingïam jong nga. Nga wan phai bad kano kano la phai. Nga wan shadien, nga wan mynta. Nga wan phai, to ai jingjahthait. Nga wan phai, Trai sha me, bad jingthaw mynsiem. Lynti pop ba shu nga la thait. Nga wan ïa me mynta, ïa nga to pynïaid. Nga wan phai bad kano kano la phai. Nga wan sha me bad dohnud ba shai. Bad nga im sa jingïam jong nga. Nga ïehnoh ka pop mynsiem nga la thait. To pynim ha Trai ïa nga mynta. Nga wan phai Trai mynta, me dang sngap jingïam jong nga. Nga wan phai bad kano kano la phai. Nga wan sha me, nga wan mynta. Nga wan phai, to ai jingjahthait. Nga wan phai, Trai sha me, ngan sngew la sha shuh. Wan phai noh ha ïing jong me na nga. A Trai isynei ïa nga, ngan ym leh pop shuh. To pynim U Jisu la pynkhie ïa phi duwai. Ngi shu ai khublei ïa phi ha kane ka por. Ngi ai nguh ïa me Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng. Long Blei kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me ha ka jingim ba Kpa. Ïa nga ban man rit, ïa me ban man khraw na ka bynta ka burom ka jong me. Ai nguh ïa me ba me la pynlait ïa ka jingim jong ka pop ka jong me ha ka jingim. Ai nguh ïa me, me la pynlait ïa ka jingim Soitan ka jingim. Amen. Amen. Amen.